Kadon ka jing pensle ka jong men sim khot hagane ka jaka don ka jing shai men sim don ka jing trei ka rat ba ka jong utrai ka kti ka jong blai ka ba kren ye ka jing pensle men sim khot kadon ka ka jaka kani ka Kut-Apphira juga jing dwai hagaban ka rynsan ngi juput ye ka ransing ban lum bat khot yo pailang jo utrai ka jing dwai nagane ka rynsan ngi put ye ka ransing jingwalam khubor ke jingja ka pyrthei nagane ka rynsan ngi put ye ka ransing jonga jing kirseuthia jonga jing maham ngia lapru ye ka gospel ka jong utra Jesus Christ umunsim khot jong oblai udan ringkat bat ngi hagare ka jaga ngila put ye ka ransing haswaban rungsho snem arja arbusan ban aye gane ka khubor baka sur perta ka jingsuk bat ka jing skemba ka jingsuk bat ka jing sungan ka jingsuk bat ka jing manba kan sawajam hausnem arjar arbusan ngila yoi e ka sur perta na kinong sensar joka pyrthei ki seng klanbor joka pyrthei ki perta jam ka jingsuk bat ka jing skem ka jingsuk bat ka jing sungan ka jingsuk bat ka jing manba henrei ka ktien jong blai ka yetho bakat ba ka pyrthei kanang perta ka jingsuk bat ka jing sungan ka jingsuk bat ka jing skem ka jingsuk bat ka jing manba ka jingjot bakendit kanwan lap ngila put ye ka ransing ban penbana baka jing shimti jong u presiden Donald Trump haka sin long presiden ka baar kanang penstet ye ka jingja ka pyrthei kibadan jesno bat ka jing et khulupa ka ktien ka jong utrai shisha ngiyoi dalage jong ki khaman ngiyo sngao dalage jong ki skor yaka ege baja haga pyrthei kindiat nginipet yaka benta jongkari Amerika haga jadei bat ka jing thulupa jong ka ktien ka jong oblai kari Amerika na do bala sedang yaka la sengi ni kari bat ka don kene ka seal ka muhor jong kene ka ri yaka ba la shon ru haga pisa jongkari Amerika ka $10 jongkari Amerika kadon ka dur jong kene ka sharp ka muhor ka seal haka bah ka wai kaliang panggamon kadon ka dur ka ba pelun haka ba kadon ka dur ikum ba ka dur pyramid ka dei penban ka dur jong umat Babel balatei dau Nimrod haka ba kadon ka benta ka ba yi ka jing bampat dep bantei ya uni umat barhajrong kadon ka dur jong kawai ka khmat kani kamdei se ka khmat jong ublei kani ka khmat jong to ublei Horus kani ka khmat jong ublei Lucifer usaitan hakani kapisa jong kari Amerika barhatrai jong gani kapisa kadon ka jing tho kabala tho nobos ordo secularum kabamut new world order ka jing penbet thymmai jaga pyrthei kanegri ka thong jong ki global elites joki illuminati ka thong banwanra tanggawe ka rukam sengsar kawai ka rukam penya pisa tengka ka pyrthei dina ka kadao lapen pau hagane ka sharp ka muhor jongari Amerika nagdarangi sultho halendet kinong saiñdur jogari Amerika kide ya kibala pendon kam do soitan banwan ra ya ka new world order bar hajrong jong kani ka sharp hajrong jong tu ka khmat jong ni blai Horus ka khmat jong Lucifer karan sagwe ka jong tho ANNUIT anuit COEPTIS Coptis kabamut he has favored our undertakings ula shem subha ya kita ke jing trai ke jongi u e to ba shem subha u Lucifer u saitan u shem subha ya kita ke jing trai jongki kay kita ke jing trai ban ra tanggawai gur kom sensar kharar hakapari ban saiñdur thymmai yakane ka pyrthei hakawai kaliang pat jong kene ka muhor ka seal ri Amerika kadon kene ka phoenix kabari ka dur phoenix rises from the ashes ka jingmi jong kene ka phoenix but hakli jong kene ka phoenix ka dur pukni kadon gitu ka dur pelartal
khalai tali ki khlor kini ke pukni kapha shelang kamon haka kati jonga kidon kisna olip ban syakadiang kidon ki khnam kabamut kari Amerika la singnong rim jaka haka wigaliang kaliang kamon jonga katerwai ke jingsuk katerwai ke peace and security kum kari kabakwa ban rai ke jingsuk haka wigaliang pakini ki khnam kabakren ni katma kini ki teriale handai katerwai jingsuk haka wigaliang kalongru kadao jong ka jing yale thma ka pyrthei ngilayo I hakini ki snem bakari Amerika kala dan benta banwan ra jingsuk saskularite jingsuk la bunteli ki saskularite jingsuk kalalong kadaru jong ka jingwan ra ye ki jingale ki thma ki babon haka pyrthei petang hanu snem arja arbusan mentaro ngilai I ye ka jing terwa ka jingwan ra jingsuk haka jinglam khmat jo presiden Donald J. Trump. Haka ba sedang junu snem. Presiden Donald Trump Ukraine haka jelang jong ke World Economic Forum. Ukraine lingba jong ke video. Bara kini ke jelang kini ke seal jong kari Amerika. Kini ke pukni Phoenix kapai syakal yang badon ki khnam. Kadan ke khubor na kini ke jing keren jong Presiden Donald Trump haka World Economic Forum arjar busan. Ka jing pai jong kini ke pukni sepang ki khnam. Kabamut kathma bat kumtaru ke defense department lapan kala kerteng kum ke defend kum kata ka trekam juga thma bat u pit exit latib yu kum u secretary of war u secretary juga thma kadang ke jing berngam thma jonga negeri hak wekeliang ke terwa jingsuk lawan ra ke saskular te jingsuk thungun peniar su ban penrong sibun ki ria ka Abraham Accord saskular te jingsuk Bau presiden ku aban kepertikan itu yu komuto presiden ubrio juga jingsuk ku aban sana mukum ta bau da penparo bau ku aban yo ya ka award ka Nobel Peace Prize Award andu claim yo setia haga begaliang ke jingsuk haga begaliang ke jimbrengem thma kai bengila aban yu I nagani ka muhor ka seal ka great seal juga re Amerika ka day shalandat ka jing influence na kabor juga jingdom ban penkre rynsan ban penbit penbiang nak kabanta kata new world order kajing penbit thymmai ka pyrthei ka Amerika ka trei yaki kam jongka ban snar rynsan ban penkre penbit penbiang nak kabanta kajingwan jongu briu ka jingsuk man of peace ngimtip lano mano hagano ka por ka rynsan lanang penkre shan sisa ngim hagi singi jong ka jing pendep stet ya ka jia tulupa ka ktien ka jong utrai gede ngi bingen pai khamat shoble arpo menba presiden Donald Trump ushani persakurim ju bat khau kilat wanra jingsuk ka pyrthei persakurim ju Jared Kushner ngam Middle East bala semedan ya ka Abraham Accord bat hakene ka Abraham Accord kanon ka seal ka muhor ka bakidan ki simbol ang ne papen iya ka yaki khubor bagani ka muhor kadan keberan jisno bagi ki bala ja hakini ki snem ngem gi singi jong ka jing pendep ya ka jia tulopa ka ktien ka jong utrai lanang pendep bat ka sarkar Israel kala shnaro ka pisa golden coin kadang ka dur jo ka temple kadang ka dur jong im Cyrus jong presiden Trump jo ka menorah bakari Israel ka ngai bo presiden jo ka Amerika ulong mo Cyrus bakrao ba imbiang haka bagi don ke jing kemilanti ke jinget ke jing kerman baga jing angnot bauni presiden unam khamat ban shnai ke temple ke balai Jerusalem kane ke jing thamu kanang ya syaprang syalandar ke perda ngiem haki singi juga jing pendep ya ke jia tulupa ke ktien jo utrai ngel ajan kut usnam arja arusan ngin sarung usnam arja arpenrio tungin nangam haga jindwai ban sothu ka por ka ya ka ayam ka bangidon kidon ki bangin nang dei bani kren iki ba ja ka pyrthei bangin senange puli ngin senange kren kersan le maga jindwai bangila banon ra iki khobor ke bedebiang kar kum ka ktien ka jotrai haga de ka por ka ya ka ayam ka badon kam siu spai ka por na bagini ke singi ke lok basnio pen kre ele ka jonga jim ki bambat kala ka bamut no
nget ke gospel ke jong utrai Jisu bala yap latep bat ubalami pat. Pinitho ilade bapidei unang bot kanang bot jong utrai Jisu Kris. Nakabalik sa kajimpen baptisum. Ba ikading fra jong utrai. Ya sa prang ban syakriya ubalay. Ubalay unkir kui fi baro. Amen.